meghalayapost.news. Ka Khasi Students Union, KSU, hynne ka sngi ka la pynpaw ka jingpyrshah jur halor ka jingthmu jong ka North East Frontier Railway, NFR, ban leh sor jamin survey ban pynpoi lynti rel shaduh Jowai, West Jaintia Hills. Haba kren sha ki lad pathai khubor, President ka KSU West Jaintia Hills, u samla Laitphar Synkrem, u la ong ba kum ka seng da lei lei ruh kan ym pdiang ïa ka jingthmu ban leh sor jamin survey ne ka jingthmu ban pynpoi lynti rel sha Jowai ne sha kano kano ka thaiñ Ri Lum Khasi. U samla Laitphar u la ong ba ka jingpyrshah ïa ka sor jamin ne lynti rel ka dei namar ba ka seng ka la ïohi jngai ba ka lynti rel kan dei ka kabu ban ïoh lad ki bar jylla ban wan buhai shnong ha ka thaiñ bad ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ngi shah ban beiñ bad shah ïuhroit ha ki briew kiba shu wan buhai shnong be-aiñ bad lada wan poi sa ka lynti rel, ki bar jylla kin sa knieh lut ïa ki kam ki jam jong ki trai ri trai muluk, la kynnoh u samla Laitphar. U samla Laitphar u la ong ba ka KSU na ka por sha ka por ka la pynsngew sha ka sorkar jylla ba ha ka jaka ban wanrah lynti rel ka dei ban shim khia ban wanrah bad pyntreikam noh ïa ki aiñ ban ïada ïa ka jingwan rung be-aiñ ki bar jylla. Ha ka jaka ba ka sorkar jylla kan kynshoit ban wanrah lynti rel, ka dei ban kynshoit sha ka sorkar pdeng ban ai jingmynjur ïa ki aiñ kum ka Inner Line Permit, ILP, bad kiwei kiwei ki aiñ ban ïada na ka jingwan buhai ki bar jylla sha Meghalaya. U samla Laitphar u la bynrap ruh da kaba ong wat ïalehkai bad wat kheiñ poh ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïoh ba kan sa poi ka thma ha Jaintia baroh kawei. Ngi na ka liang ka KSU West Jaintia District Union, mynta ka sngi ngi wan sha phi ki press ki media ban pynshai paidbah halor ba ka jingïohi jong ngi, ka jingmih jong khubor ba na ka liang NFR ka la dep ban survey ïa ki artylli ki lynti rel kiban pynpoi shaduh sha Jowai. Te na ka liang jong ngi hi kum KSU ngi ïeng skhem ba naduh mynshuwa, naduh ki snem ba mynshuwa haduh mynta ban pyrshah lane ban ym ailad ba kin pynpoi ïa kane ka lynti rel ha kino kino ki jaka kiba hap ba ka briew ïohtrep. Khamtam mynta ngi i ba ka jingsurvey thymmai jong ki ban pynpoi shaduh sha sor Jowai. Kane ka jingpyrshah ka jong ngi hi ka long ba ngi la ïohi shai kdar ïa ka jingbuhai shnong, ka jingrung kynthei kyrthem jong ki bar jylla bad ki bar ri sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ngim lah ban len wat ha kine ki snem kiba la dep haduh mynta ruh ym pat don kita ki lynti rel. Katno ngi shah khian bor, katno ngi shah ban beiñ, katno ngi shah ïuhroit ha kine ki briew kiba nabar. Te da la poi lei kine ki lynti rel, ngi la tip shai ba kum kino kita ki jaitbynriew kiban wan sha kane ka jaka ka jong ngi ban knieh ïa ka hok longtrai mantrai jong ngi kum ki trai ri trai muluk. Te ngi kren shai sha ka sorkar ba keiñ noh wat kynshoit shi kynshoit ïa kane ka lynti rel. Hynrei to pynbiang, to wanrah noh ïa kita ki aiñ jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, kumba ngi la dep dawa naduh ha ki snem kiba la leit. Nga kwah ruh ban buh ïa ka jingkylli, balei phin kynshoit ïa kata ka lynti rel, hynrei shaei kata ka ILP phi buhrieh, bad shaei kata ka MRSSA phi ïa buhrieh? Te phi dei ban jubab shuwa ïa kane bad phi dei ban pynbiang shuwa ïa kine ki kyndon aiñ kiban teh lakam ïa ka jingrung kyrthem bad ki kyndon aiñ kiban ïada ïa ngi jaitbynriew rit paid. Lym kumta, wat khmih lynti ba ka KSU kan ailad lane ba kan shah ba phin leh katba phi mon ban pynpoi ïa kata ka lynti rel sha ki sor Jowai lane hapoh ka briew Hynñiewtrep. Te na ka liang KSU hi ngi ïeng skhem, ngi ïeng rangbah ban pyrshah ïa kane ka mat kaba ka NFR ka la thmu na ki artylli ki bynta ban pynpoi ïa ka lynti rel sha sor Jowai. Te na ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa ka sorkar ba wat ïalehkai, wat kheiñ poh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad wat kwah ban ïohi ba shisien ka madan thma kan khie thma hapoh ka West Jaintia lane ka Jaintia Hills baroh kawei. Te na ka liang jong ngi, ngi kren shai ba da lei lei ruh em ïa ka lynti rel ngin ym ailad katba ngim pat ïoh ïa ka jingdawa jong ngi ïa kita ki aiñ kiba khlaiñ kiban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthem jong ki bar jylla ne ki bar ri bad kita ki kyndon aiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. meghalayapost.news.